U Esterson Sohtun, uba dei u Vice President ka NEHUSU, mynta ka sngi, ka 25 tarik u Lber 2024, u la shah shoh ha ki katto katne ngut ki briew kiba la kynnoh ba ki dei ki dkhot ka AVBP, katba u dang leit ban peit ïa ki khynnah pule ka NEHU kiba dang ïaleh kmen Holi ha NEHU campus. Ka jia khadar shiteng to. Te nga te nga sah beit NEHU. Nga dei ta u Vice President jong ka NEHU, NEHUSU. Te mynstep ngi khie ta u khun nonghikai, ki nonghikai jong ngi. Te nga leit kai namar ka dei ka Holi jong ki. Nga leit wish ïa ki. Te da dep mynta nga wan. Nga wan ki don ki khynnah ba ïalum hapoh, ha ne hapoh Lakeside. Te ngi leit peit, ta ka don kawei ka banner ba thoh hangto ba ki celebrate. Te ngim don problem ïa ka jing celebrate Holi jong no re jong no. Kata te ka dei hi ka, ka dei ka secular countries, bad ka NEHU ruh ki bun ki communities lane ki niam kiba pher pher. Ki jingleh niam jong no jong no ym ju pyrshah. Hynrei haba ngi leit ngi peit pat hato ki don katto katne ngut kiba ym shym la dei ki khynnah NEHU. Khamtam ki dei ki, ki don katto katne ngut kiba dei ki nongïalam jong ka AVBP. Te ngi khlem leit da ka bor shisha. Ngi khot ïa ki security in charge, i jong Bah Nongrang, nangta ïa security, ngi khot ïa ki ban leit ïakren ïa ki ba kin leit nangta ba nai wan leh politics ha NEHU lyngba kine ki festival. Te ngi leit ïakren, ha ka por ba ïakren te u ong kynsan ban ba ki Khasi ki pyrshah ïa ka Holi. Ki ong ba ki kwah ban shna issue ha jingïapher jaitbynriew Khasi bad kine ki ban rithot. Te hangta ki don kiba ong ban ring video, tang nga ban ong ban ring video ngam kwah re ban escalate ïa kane ka issue, nga shim nga knieh ïa ka mobile jong uta u khynnah. Hadien ba knieh ïa kata ka mobile ki attack ïa nga. Nga ha ka jing attack jong ngi nga defend ïa lade. Te ki bok ïa nga, ki bok da kato kaba ki shad dang ha kti. Peit kane ka kti ruh la maw. Te nga ruh nga ïada, nga hap ban ïada lade. Ym dei re ba kiba shu wan nabar kin shu leh khain shane, nga hap ban ïada lade. Te ka don ka jingïakhlai shato hapdeng jong nga bad kito ki nongïalam AVBP ngi hi ngan ong kiba na NEHU. Te ngi la ong beit ïa ki ba long nai kiba na NEHU ngim don problem re ïa ki khynnah ba na NEHU. Baroh lah ban celebrate, ba celebrate Eid, ba celebrate kano kano ka jait leh niam, jingleh niam, hynrei ki briew hi kiba wan nabar ba kwah ban shna politics ïa kaei kaei ha NEHU, ngin ym shah re da lei lei. Na kata ka daw ngi khlem leit re da ka bor ban shu leit ban shu ong eh stop. Ngi khlem pynsngew haduh mynta ruh ki dang ïashad, ki dang ïalehkai ki khynnah. Hynrei ngi leit ban ïakren bad ki security hi, ngi ong ba dei ban phah noh ïa kine ki khynnah bym dei na NEHU. Ïoh ka jia ka jingkulmar namar kumba phi la tip hi ba ha kato ka sngi na ka daw ka jingpynsangeh ïa ka seminar hapoh Hindi department ka la don ka jingwan katto katne ki briew ba nabar. Ngim tip mano ba wan. Ngim tip re, hynrei ki don kiba ong ba ki target ïa u General Secretary jong ngi, ïa u finance jong ngi, kiba don ha ka kynhun sangbalang. Te ngi la ong lypa ïa ka AB ruh. Ngam tip re ki ïoh permission ne kim ïoh te. Lashai ngin try ngin sa ïatip shai ba ki ïoh ne kim ïoh ban organize. Ban ïashad ban ïakmen ngim don problem. Hynrei long ban organize kino kino ki kynhun kiba nabar ba kin wan da try ne ha ka ri ka muluk jong ngi, ngin ym ai lynti. Tang kata hi.